Blei pi baro. Kiwei na ki ke bakkan shah penting pesmit yang ki Kristan kadai Jepang ka jingmud dur jongi ya Antichrist ni Khrist lam ler. Bon bak jing tho ni ke film ki badai ki fiction ni bamdai ki fiction ki kan Jepang jong une Antichrist. Wat ki Muslim ru ki ngai bahaka jingwan asen jong Khrist un sailat ma badu Antichrist ni al-dajjal haktin Arabic. Namar ki kambas neo jong ki bon ba ki briew kumu Nero, Hitler, Stalin, Osama bin Laden, ne Xi Jinping berkum tater ki lasyak keno ba ki de ki Antichrist. Te wei utau Antichrist. Te bai dang jam na wei usnem cha wei pat Hato new Antichrist ulawan ni ula Januan. Hato pup jong ke Balang Katolik ude Antichrist kerkum jihikai jong ki reformers. Kerkumu Yohanes bakoi hak siti jong u Antichrist dei uta wala petno naka Balang ni naka jingai hau Khrist ubam pla bau Jisu dei Khrist bat ubam pla bau Khrist wala wan long do don par ki briew ke penisariem yo Antichrist bat umrat klau na kitab jingpen pau lani bat uriu be an ba shong hak tempel Blei bat ba khot Blei ialade nak siti jong Paulus. Kini gijing penisar yem ni penirangkat yau Antichrist pada umrat klau ni uriu bean ki biang hi tangbang ini pat ban sengoto kat kum gijing mut jongki ningkong yau uriu bean ni umrat klau ni ban sengoto kat kum gijing urlong jong gijing to lupa ha ki pyrshah Roman hendai kum pyrshah Caligula bakam ialade kum Blei baru mut ban bo ekadur jong u ha ke tempel ha Jerusalem ni kum pyrshah Titus ni Nero, ni Claudius, berkum ter. Ia mencapat ngilak ruban ong bahaka sing khado on mi utau Antichrist ni riobean ni mrat klau ni 666 ban long kum ki pyrshah Roman menshwa ki ban ben ban pyrshah ya ki jingai jong ki Kristan. Ban uban le ya ki ki bas new kum ban le ki pyrshah Roman hendai. Nomor baya kini ki Antichrist las go tu kum kita ki ba pet no na ka Balang ni na ka jingai hau Khrist utau Antichrist uban wanru ula menlong bala mi na ka nem Kristan ni na ka yeng kasem ka bala pet no ni na kari ka bala pet no ni kari ka bala kentaj ki jingai Kristan ula ban dei briew ni ka briew ka badon bor shisha hak shynshar khadar ki department jong ka Balang ki so tu ya utau Antichrist kumuta uban lelek pyrshah ya ke Balang uban maramot ya ke tempel ha Jerusalem bad hadin undawa pat ban mane ya u kum Blei kan kum kon ba jung ke Balang ru ke batai ba andon ke wei ke jisukor ke ba krautam ha ke ba edei ba ke jinget Kristan ne ke jingim mensem ne ya tin pareng ila nong supreme religious deception hashwa ke jingwan arsen jong Jisu berkata kay syukur bakrau kadai ke jong Antichrist uban kam bau dei Messiah ha ka baki briew kin mani u ha ka jaka bakin mani ya Blei kaji syukur jong uneu Antichrist kan wanra ya jing kerdu bakadu ha ka Balang ha ka ba kan syak ban ben hadu put jong ka jing penduk pendam yaka berhangta kan bot ya Trai jong ka ha ka jing yap bagi jing mipat jong u tang ban syak pan imbiang da kejingwan arsen jong Jisu Khrist. De habang pansai katu sepang Antichrist kajing keli barang sa menta kelong Hato upup jong ke Balang Katolik udai utau Antichrist kumelakam da bon ba ki briew. Upup unam la bendai utau Antichrist neo 666 memar ba kejing batai ha ka Bible kami hap setia ba kejing long jing man jong upup. Hari pon menshwa ki heretics ne kita behikai beklai jihikai jong ke Balang ki khot Antichrist yo pup kum kadak ni metaphor hynrei hakapo jong ka reformation ki reformers ki khot yau pup Antichrist ba ki jingmut jong ki mut bau dei shisha utau Antichrist om kum ka metaphor balai kila kum ta namar bahak jing pa jong bon ba ki Balang na ka Balang Katolik ki nong seng jong ki Balang baper ki haban ai ki daw ban pensyong nong rim ya kan nia jong ki balai ki pat no na ka Balang Katolik ban seng no ya ki Balang ki jongki
Te kisdang ban penia seriem ya ke Balang Katolik kum katakan nuti jong ke Babylon pada pop kum utau Antichrist. Dah ke balik kum ta kan kam pensuk yaki ban aidau balai ki petno nak ke Balang. Kum syuong no kadai ka psychological necessity nak benta jong ki ban ai ya kata kadau. Ki Lutherans kiong upop udei u Antichrist bashisha ubakan ialade baru pyrshah yau Khrist. Kumba ngimla ban mane yau ksuid. Kumbu Trai jongi neu Blei jongi namarkatta ngimla bashisha jynjar yau pop neu Antichrist ban shynshar yangi kumu khlieh neu Trai. Ki Anglicans bar kiwei pat ki reformers ki om don uwei pat u khlieh jong ka Balang hynrei Trai Jisu Khrist. Lem neu pop jong karum unumla belong u khlieh ha kano ka rukom ru hynrei dei uta Antichrist utau briew jong ka pop badu khun jong ka dujok ubakan ialade ha ka Balang pyrshah yau Khrist. Pi ban ngai bau pop udei u Antichrist ngide ban songtho ayu ka Bible ka crunch pang Antichrist ban sungai kat ba ong ki briew. Ka Bible ko ong bau Antichrist udei uta uban len ya ka jingwan longdo jong Jisu Khrist. Wala dang yanu jor yau Antichrist badu merat klauru upop unum yahap setia kano ka jing penia seriem badu tau Antichrist ni merat klau kumbala tho ha ka Bible. Namar balong pop kam de kumbalong prime minister ni MLA balada pidai nang no ru ne bakumno ru phila balong prime minister ni MLA. Kam de kumta balong upop uno Katolik ude balong shwa lengdo pitip bagi training lengdo kam long ka bakam kai sipo hado khasan snem ksimpor balong lengdo nang tapat kato kat ni snem kum ki bishop ni archbishop banang ta da syajid balong cardinal ti donbok bad yolat balong pop lemda kumta don lat hangno ru haginik snem ka jinget jongki hagi jinglong do o Khrist ni incarnation kadika wei ka criteria ni foundation ka bakongsan bakin la balong lengdo ni bishop ni cardinal ni balong pop wala lagi start kano ru wala lagi trang kano ru hynrei lada kim pediang yang jinglong do jong Khrist kim la setia balong lengdo ni bishop ni pop nalor kata la jit syak bha yeno reno balong utau pop sispa ar phongut ki cardinal ki haban jit yau tau wei uban mikmat kumu pop te ban kano bau pop udeu Antichrist neu 666 kami hap setia pakai jinglong kajingman jong utau Antichrist kat kumu Yohanes bakhoj neu Paulus bakhoj kumuta ubala petno nak Balang kumuta balen yak jinglong do jong Khrist kumuta reu bean kumuta bakhot Blei ialade ne ukun kadujok yakini ki baro kejinglong jong Antichrist ngimla setia penia seriem ni penia nujor yak jinglong jingman jong pop jong ka Balang Katolik. Eniro Jisu Khrist, dalam Amen.